Hadu sanpungut kibriyo ki besakut West Bengal kila poino shala ka jong ka jela ha singi balang ka khalai tarik ujemang yakini ki sanpungut kibriyo anda poi hajala megalaya ningkong e la le shwai ka test ban pentikanai ka jinglong ka koi ka khia ka jongki haberni han Onda kini kisan pongur kila poi hamolai moyong ki haban pendrung kerteng biang yala di na kabenta ban yo ikijing batha iki e ki baki dai ban le ka kin hon jongi habai kran bat ikong idahon lalu i batrai kami fashion designer West Bengal idai thu ikijing e ki bai la yakandu hadian bala khi ka khlam covid-19 ba hadian bala penjari sadaka hukum jinghang dam na ni ka lockdown Ida do no sandon yala ka jong ka kam berkumtai da penpau kijing e ban em West Bengal namar bomdon kam don jam berkaban sakta rui kijing ka do bam hadian habut ada idang beteng bansa West Bengal West Bengal to provide nanti kani bro ka kijing provide kani ka boss wi kadai ikong emi na po ide in charge ko Megala house magi yekren namar bati ni kini kena juai kibun hai kinong juai kini namar ba kini kibun ki 20 na 22 students kini na po juai They got stranded hangte ko Calcutta kimdan bang kimdan issue tiki request no ikong emi ki phone sa Megala house na mafitip ni bro kay nang na po Megala yang haban net dingi don any difficulty ni haban kin inform be po Megala house long safe yang ta ti kini students ki request ikong emi emi pakintem ma I bayar rap hai ni ado imdan por ban ba man thia ila din ma iwan non stop ki phone calls kini ki students ki la phone I duna pia duna khaum don kata namar bapli kala long totally lockdown Calcutta ru namar ko bangisa ni ngaru nga sa po Newtown kini ru Newtown ni tingi kala day kadai hapo 24 paragraphs tamba kadai sampat ki long red zone tamba hangti Calcutta kam pada effect data namar ya red zone boda dantang iwe 2 cases ru kila I declare red zone ya tu mo kisil tang on that area kad bangisa ni pro khai kadang long safe namar pat sil ke area jungi because difficulty jonga kolong ba nga for 2 months nga long jobless but naman nando kani ka lockdown hi katu nando bang ki declare katu janta curfew kham let ratio bani kim ai pisa namang ticket for the private jungi lada if you won't work you won't get paid for 2 months nga haban struggle ngadon pisa stang kinja tang panbang pisa naman pisa bayo abro khala chululu kaden tinang tu na ying kwa ban yarap tamba kadani jing sngo naman na ying aro imi paro la pension mam kwa ibangan trouble iki ti sakaway hangtung along kum ngadon bi morway in one cell but jinglong panic jinglong shaky namar lada kampat effect na ka area jongiru will never know at any point of time namar ba ting yim yo kinews namar kinews nang kay bro ka diki banglas nang yim yasinto ti kalong very difficult yang ibingin siyang ang turu because kamtam ngaling adon morway ka flat namar nga sapo flat ki kharbang suda but nadu bawan kani ka covid-19 lay kilong kum ba avoid baingi ngamtip forward reason namar ting kalaban ong bitni gidi na north east ni bang kutia mutia na takadaw kini avoid ini namar mensyo nga asa kata la khandai sne nga sa kata ngatray hagatu ka jo kaying mensyo ki behave differently naman tabawan covid-19 kisdang ban le avoid ti kata ka jing shem jonga shimen ngri ki bri ki bha tamam nadu bawan kani tharayo ki ting ba dei naman takani disease yo ka spread ani kala ban long yo I might seek help from them naman kitte bang adon marway kisdang ban avoid friend ang tuling adang solong diaw shu bang adon marway in one cell ang tip shengan letu kabam rumang haban perkhat la sayangan bang ke namar ndon pisa shu ti kayarap ka government hoy ka to 3000 yangi bro khat stranded outside ni nga apply ka to ngayo tamba that 3000 also ni have spend ang ni baro khat kilong countries nga ka to 3000 ladaki hiwan daga jong ka government kumdu fin diban sinama government ka diban provide free of cost tingong am tip namar banga hatuk por nga phone nga kalong ko incident nga kini nodal officer kila phone nga banga in fact actually nga phone yaki ngayo number na ki bahayeng sini silong nga contact yaki tinang tang adon si parlok bu ibatray min siya po Megala house itay ay contact number jeng ikong emi ti nadu marsan yo contact jeng kong emi bonsin nga kren bibi kong emi bani kini nodal officers ru tangba ngan sapet naman minya habirap shikti students dakadap ka jaka dan ya fi Hong Kong emi please nga should request si mo naman ngamlong shu bangan sa sini ngamdon ngan bam la sha de ke is ka weiru kalong risky yang nga katang ka jing tension nang marway na ying kila eklumal clear dun di sa ploy ban ya rab ini hindian ngur engi dan nabar ni majority ki student na po juai kataru umdei na po ka government jong in re kadai na po uni USP jong kan ka East Jantia Hills
uba sponsor kini banwan chini ti uyakren ngathai baki jongkong emi na Meghalaya House ikong emi non stop ila shi phone be kini ti brok haki nang ta u so ni utu prashan udai na po nang te na po Kolkata thrai udai ba support lang ini Meghalaya House his name is Prashant Roy uturu udai utu ba ai shiteng kanika pisa na u ya kanika boss na marngim don ki bala ban siu ki ai kum nga ngadon ko 3000 nga ai ki don kiwi bala ban offer ko 3000 ki atang mangin yo one ying ki most of the student kim don pisa bar ngayo sngo san ki peding ila song lang boss ya kiru kila inform to SP ba finda poi yang support period fin subsidy not the rest of the money ba fidang si shiteng tikani kalong very disappointed yangi namangi face so much problem kalong kumba ngelong kumlu ka government kindiat kaya rameni kindiat mi yo gijing yaram nei rungim tip namar hapo on the way running suffer lot kamlong ko so 2 nights 2 days ni haban chushong still in a bus when you maintain social distance namar hapo way to seat one single person ni shong we are maintaining this social distancing tang ko mi yo tikna namangi mi shubam metang likiniki sukha roti bekiniki hani ei kabangi stoi mi kwa jala arsi army ni kim yo ja kanlong lai mi na kormi nang yo ja las kedi kormi nang dona ko Meghalaya House ikong idahun lalu ilo ongru bawa lai sngo kemen bahaban poino chala ka jong ka jala hindri kular par be in bod renti ye kijing patha katrat ka koi ka khia jong ka jala yangi kila ong menta ki ni diban ha ka po borni hat che kinde screening ni kila de screening po borni hat bro khan ni test negative bro khan bro artli kini buses ti nang tu na po menta ki yangi ki ong bengin haban de chapulo ti na pulo pre kin sa decide nang ting in quarantine hapo yeng na jong na hapo kini ka isolation center namar kitu ki belong badan diabetic patient badan khulung yeng ki belong namar ka kloya kini ka disease ban catch ki ti bamla ban chong yeng ki ong kin sa sponsor na ka dong ti kin sa kata kin sa le arrangement ni timentarong yung patim kan sa decide yang tinding la po siya pupulo bikini rug siya iban pa siya juway ki badan siya po nang po kin pa siya nang po namar nila along la ka jong ka kintoid menta bedan ang tela siya long mix lang nakaliang samla puli upulia West Bengal samla kinsai rakhar ulei thu be ka jingnot jingsap banwan phai chala ka jong ka jala haban bei hi nala ka jong ka pla uniu samla ru ula pen paulang ba mo ulem baro san phongot ki bawan phai lang sha ka jala kin bod ranti ya baro ka jing patha jong ka tanat ka koi ka khia Ngiwan na West Bengal Kolkata Rajarhat thì thì khana pulia đó không nữa em ni don gi batrai don hi ba pule cái này cái chúng mình khai cái trong phi cái đây là mà kalau phá nó cái Jala West Bengal này cái đây cái bậc phi mình hinal dia punya wan sini em kane ga ba pengkrai hi mangi hi hab ban siu hi na la jong hi kumba lai hajar maroi cái gì là lòng cái gì là cái bậc phi tiyo pat nak kasar Jala hadu menta da nakasarkar jila naka Meghalaya House ngiyo ai sibon ki ching yarap naliang ka bam kadi ki pengkrai ngi ha chwa bangi la chane ki pengkrai ngi ka bam kadi kaja ki ai nam tapat halanti ro don hi ki ba pengkrai tong ba ngamti pengkrai da kasarkar na pengkrai dano Philap banyi thu engi naru balaki cái này cái COVID-19 nama pidang West Bengal philap banyi thu ki egi jing ya kedut ki jong phi kat ba pidang don West Bengal pa ki egi jing ya kaching ya jongi naliang ka bam kadi hi nando bangi sa stay don ka don hi kawai ka kong imi kerjang joki kong imi kawai badu wai mai thank you ita ki bayar bangi naliang ka bam kadi ki wan ai man la ka por ni dan hang dia po mulai mu yong ni ba hang ni ke jaka ka ba kitu ki bon phai na po na ba Jala ki hap ban ai ka teng hang ni menta hak ni ka por ni dan ya kini ki bayang lan hang ni ki dei ki bon phai na po West Bengal ba ki ban rung no ka Jala ka jongi ba menta ki hap ai shwa ya ki details ki jong ki khnang ba kin yo ya jing ba tha ya ka e ka ba ki dei ban le anda ki la poi sha ki jaka quarantine center kini kisan phongot ki bawa na Jala West Bengal klapan poi ke jingsongu ka bashika day e kong emi pakenten bad uba mike thank you lembar ESP ka is Jaintia Hills district ki blai rap shika day e yaki haki babon kiliang kari khasi channel kalayo bani kran bad kong emi pakenten bad USP ka is Jaintia Hills district lengba ka telephone bad kidon komni ban ong I'm calling from Shillong. Okay. Actually, from news channel. I talk a lot of students coming back from Kolkata to Shillong, no? Uh-huh. So they told me about cities, how you help them, how you organize the food and all. Can you brief me, sir, how you keep in contact with those students coming from Kolkata to Meghalaya? How do you help them?
No, most of them are students and other people from my district. Ah, So actually, what happened since the lockdown, they are stuck in Kolkata, right? okay. So we have prepared data of all the people Uh-huh. from our district Yeah, which who are district? East Jantia Hills, Okay, okay. who are stuck outside all Mm-hmm. over India, right? Mm-hmm. So we maintain that list Okay. and we send the data to police headquarters on a daily basis. Mm-hmm. So at the start of lockdown, we prepared with the help of headman and other people. Mm-hmm. So we have lot of data. Then whatever government orders were being issued from time to time. Okay. So through my official number, messages used to be sent to them. Mm-hmm. Ki lockdown has been increased now for these many days. Now government has allowed this. Mm-hmm. Now Yeah, you yeah. will get 3,000 one Okay. time special grant. All those information we used to pass on through my Mm-hmm. Yes, yes. official mobile number of SP East Jante Health. Mm-hmm. So that's how we are in close contact with most of them. They keep Okay. on calling, sir हम लोग कब घर जाएगा, क्या होगा, ऐसे क्या हो, राशन खत्म हो गया. Mm-hmm. Lot of complaints, no sir, Yeah, रेंट yeah, के लिए yeah. पैसा नहीं है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ऑनलाइन नहीं कर सकता है. Last week one of these students, Uh-huh. they contacted me, sir, we really want to go back home. Okay. Can you do help us by somehow, we want to go back home, we are feeling homesick and all. Yeah, yeah. That is where the process started. Then we came in contact with a lot of people, officers. Mm-hmm. So then everything was arranged, and now they have reached in Like Shillong. how many students from East Gentle Hills? I mean, student those who Out work of there outside. 50 who have come, Mm. 20 are from east and 10 are from west, Okay. Jantia Hills. So 30 are from Jantia Hills. Hmm. All Yeah. those are in West Bengal or some other state also? No, all from Kolkata only. Kolkata, only, no? Yeah, yeah. But do you have any students from East Gentle Hills who study out? Maybe not in Calcutta, maybe Delhi, Chennai. Yes, yes, lot of them. Uh-huh. Some as far as Tamil Nadu and Gujarat also, Punjab also, everywhere students from this district are there. Students, some workers, Yeah. So some you managed professionals. to contact them all of them. Yeah, yeah. Mm-hmm. Whenever a new decision comes, Okay. every person gets the message from our Mm-hmm. this Means official total phone. total from East Gentle Hills, how many student workers outside seat? As per our record, the figure is around 350 approximately. 350, 350. Yes, yes. So how many have managed to return back? That we'll have to check Mm-hmm. because that data we don't have. Okay. Ready data. Like 20 of them, they are coming now. So minus 20. Then those who were in Northeast, most Mm-hmm. of them have come back. Okay. So that number will further go down. So Mm. like this, some have come from Kota the other day, you must be knowing. Ah, yeah, yeah. So like this, the number is coming down now. Makan nga ba po na kasi channel chlong. Oh, hot. Ni akran begitu ki kena wan pakal kata jo juga ni. Hot. Ki amba kila yo jo yara bahana fi ke ni tengi suka ban sukuli fi ki. Nerkom pipo yara be kite ke ki streman pa siapa mikna ya. Ni fi Oh, telang ban nang ne ha. ngali ning kong tan tre ban nong asyo ko ka phone call na ki ning kong ka stang yo phone call na Ha. idisi jong ka mau korbat iman Okay, okay. ba training yang badan wo Si kuna jangka ba west, jangka west, jangka west ha kasi ya. ha Ha. badan ba sakut sto tam dan pisah syo Ha. ti onai wan rat ki kni pa te pisah khndet ti khna baduk kan Hmm. te long ba phen ni ai ngong ni phen pai te pisah khndet te sa e no ngani pen ai manga Ha. ngani pen ngan sa ong bikin phone yang ate na ki phone tengah keli phe sa she la batai jakasa tengah keli kan nongur ke orang khat argun Hmm. Tiki kena drop out student te ba shu ai training na po Don Bosco na po skill development kumto Okay. Ha. kisio kijing tray ber kumto kan kidang shu stang i ba pli Kamu te kiwan na te trade khat store. ar kiwan sini kiyo ti kambar barya kan Ha. ma kidang shu stang ka sakius ki kan mon Hmm. ada nang tu yang khat argut tengah le ra khaw ki bro khat argut kan Okay. khaw dai ka sini ka sa shau pan no piat kitu ki jung dan kambar khoi Hmm. kat bala la ka bor tang abi pisah khendet bakin ya thit jor Ha. na ki khat argut poi pun san ngut kumta shi kumta amta poi hadu shi star phongun Okay.
te hado kat baki duna ngari ai baik hi kat mangala ala kabor te kumba south round ni eng la ai full lockdown ni kan baru Ah. ka lockdown ni Ah. yang iki Ah. ti kita berjenjar baki try yang baki pan bai yang tahap lek pulet dan ki ba show ba ya da tahap lek pulet tahap ada rescue kumta ki kan ka kam jonga ka de na po meglaw sa tre de ka tai ka kam te na yang government de long ki ay nga hapan permission pi mangara ka kaliru pi ba harmal ki de director jong ni yung em kat fidan kam naman ta ka ban yarap ban yanoy nuru ra ba ka kali la ay boring nga kumta kan Tekan ni ka bas bada te nang tu tengah bada gini kena ngala asyong pen krek lupa te ngam tip kin nek kumno ngala asyong ngala apa lupa ki registration number ki jongki ki kerteng ka yang ka sam na kanu ka district ngala asyong pen krek lupa mada nu staff bayarap nga ba anytime bakin nek pai ngolong ready de ngatip ka address ka kali kini kpa ki bateri ayu kat ki ba phun ba kwa bam na marting teng ha pe ting teng ayo ki kini kpa bateri kam sarkar yung kong im dan bam shu dengan ong email le ayu te kam sarkar ong pe phi bidang na ban dipen na yang so papan ni yang dei bakim la sa shu kini kpa jong phi na mar nga tang pe tek tang kat ki tu ki ba ki khon ki kini kpa ki nong rap ki ba stre kenta ki kum ki to kan ki ba ki bom dan lat shu te kan ka bas bada ka ban kong ka trip te funu USP jong ka east am dei ning kong klam fun mo ngali ai bam ka de ka las ngali ai bam man kan ne te kata ki khana ki ong kong ni la pen be ka bas te nga tengah sulong kansan ong manu pen be bas ngamut du ki pen be pra khana kan na bang ada tip lupa ka dor jong ka bas rung ada keli lupa namar bela ayu bang happen kre amela de kapoi silak arpo hajar teng ong kumno phi PSC kumno no phi boras ka to phi medan bam nta phi yo pisan ai bade ban se to bai bus namar la ban shang tang arpu san ngot phi ha ka 56 sita tele da phi kenya ka silak arpo ka poet undro hajar tam marwe teng ong kumno phi pen bai kumno phi no ban pen bai ka to ngala tiken bas tang ba jai elen ti sangkhen ma long khan long kan san ba ki bun kin thai de te kin thai de ki para chubai ki pun ba yung em ba pun be USP jong ka East Khasi Hills West East Jangtia teng ong nga phun phiu tau breu tanga nga phun ti IG ha po shlong yung ap ngan ong yu bun phun ne fi tana ka ti ong em ala pen be nang ni ki pen be ki pulet long kin long se fi ki khna kan te mo u la yo lupa te khna ba ro khoj jong ki jain tiao la yo adu lai pusan ngut iman te ong lai pusan ngut na lai pu prangut kumta te ong phun beda yang ong phalong ban pendap breu na mar ban shu ban thlin akoi ka bus long tang siteng ka long ka le na e ka jing siu te te nang tu nga kali da siu kan no ong lai hajar dengan lengok kai kumun la hajar tangan te pi mano ba le ka tau la phun government official tangan mundur be ka government ne yo ya tip ka government ro har mentang am ju kali penya nang ka jing long concern jangan kalau tang bangan pha e ki khna mar balai bada ka sa islam ngam la sa shura kata ka de ka ayu ka jonga mo ken sa si sa tu pingan sa kabayen ken yo anai namar ka sarkar ka la yarap lai hajar Satu kalai hajar bayar rap sarkar ki lahap siu bayeng no kan te kumta kan te bapli te kan sa si sa te kalong kumta kan Long kita ki pa arfo ngot de fiera ki bam ki nei Pilipina pala jong kamon ngalo na plana jang hai kan kata it's normal thing to me mo nga sa Pwede ya kami kan saniro nga suka kali kan na baka kata le ka lang kami le ra na makat siya don gibanono ko aji rap ka bala ka buar nga mar nga don chabar pi la de te nga habban song tho kan ki bri ba sham jing e ki ban chabar Kamu ki kena ki bayar ba ma fi ki don ban situ ni dan lan nang pala bun sekarang ni try ki dang bun pi ni nga ki bala phone hadom ki bayar ba mga may bikin skin duna tang kita ki lai phongot mo ki ba syang ha to ka bas kan lai phongot e Kaya ba kamta kam don jing e pen big boss ba kinwan kena asne kam to da kita kisah lawan la jan ma menta ka sarkar kala ong nga ka ong sa pet ay la phone you see no do di Syria kontak hi fi bar u si am e nga nga ya thu ki jing e ki persyang ina kalang sarkar mde bakin persyang Pini makan ni ka depend from state to state. So tu am. Kumenta fi nong kumlo ka Tamil Nadu kala syupha ba ikna ki ba sakut.
Hai. Kindar gi kena kasih jong iru. Hai. Iban poi kami ke train mennya. Hmm. Te ka syang from state to state kan kami ke basuk kayaknya ke sorkar ru ban Ang gede syuru. gede ha.